khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council Umsning Circle ka la pynpaw ïa ka jingïai bteng ban pyrshah beit halor ka jingthmu ban pynkynriah noh ïa ka feed mill na ka shnong Lum Nongrim Dewlieh sha ka shnong Kyrdem Kulai ba la leh da ka tnat Veterinary and Animal Husbandry jong ka sorkar Meghalaya. Ha kaba ïadei bad kane ka seng ka la wad jingtip ruh lyngba ka Right to Information bad katkum ka jubab RTI, ka seng ka la kam ba ka tnat Veterinary and Animal Husbandry kam shym la lah satia ban pynshai halor ka jingpynkynriah ïa kane ka feed mill na Lum Nongrim Dewlieh sha Kyrdem Kulai. Te hadien ba ngi la ïoh ïa ki RTI ngi lap shai ba katkum hi na ka, katkum ka RTI ba ngi la lap ma ngi, ngi lap ban katkum i Deputy Secretary jong ka sorkar India, sorkar Meghalaya, i Srimati I Majaw MCS, i la pynpaw shai, i la ai ba la direct ba ïa kane ka la dei ban pynkynriah noh ïa, la dei ban pynsdang noh ïa ka dairy plant bad ïa kane ka, bad ïa ka feed mill. Te haduh ka por ruh ban ngi pynjong i na ka liang dei director jong haduh ka por ha ka 3 tarik u bnai ba 3 2021, director i Doctor M K Sangma, haduh ka por i la ai ka order ban shift noh ïa kane ka, ïa ka veterinary sha ka poultry farm. Poultry farm ba ngi tip ka don hap, ka don hajuh i ka jaka ba ngi donkam bad tang pynkynriah, ane pynkynriah noh ïa ka veterinary, ïa kane ka feed mill sha ka poultry farm ba don hajuh i ka jaka. Hynrei hadien ba ngi la ïoh, hadien ba ngi i kane ka kot ha kajuh i ka jaka ine i, na ka liang jong i Joint Director hato ka por bad ha ka 5 tarik u Feb 2021, i la buh ïa, i la phah ka shithi ban ïakren ba halor kata ka feed mill ban rah noh sha Kyrdem Kulai. Kaba ngi lyngngoh na ka liang jong ngi ka seng ka long ba hato pyn confuse ïa ngi ba mano ba don authority, mano ba kham ba lah ban direct, hato dei u Joint Director ne u Director ba phah ïa, ban pynkynriah, ane ba don bor, ba don kata authority ban ai ka direction ban pynkynriah na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Te halor jong ngi ngi lap kine ki RTI bad haduh mynta ngi sngewsih ba wat kane ka jaka ruh jong kane ka veterinary, ka jaka jong ka veterinary ba don mynta dei hapoh Lum Nongrim Dewlieh, la shah ban occupy noh da ki non-tribal ba ki la wan ban shna ïing haduh mynta mynne. Haduh mynta ruh ïa katu ruh na ka liang jong ngi ka seng ngi la ïa shakhmat, ngi la ïa ban inquiry bad ban ïa ai da ka jingthoh kaba donkam sha i BDO ba dei ban peit ïa katu ka jaka. Te na ka liang jong ngi ngi sngew ban pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ngi kum ka seng ba balei la shu leh donbor, balei la leh da ka, la buh meeting sop sop na ka liang jong i Joint Director hato ka por, Doctor Sakhar, ban pynkynriah noh ïa kane ka feed mill napoh Lum Nongrim Dewlieh shapoh Kyrdem Kulai.